Kat babaro ngidang ap kmi lenti banyo IES na kajela khamtam na kajat benriu khasi jantia bat garu ka khubor ka basngau tanat kala pau perthei ha ka khat nyau tari ku rempang arhajar arphunriu ha ka bak sarkar pedeng langba ka Ministry of Personnel, Public Grievances and Pension New Delhi kala penbena ya ka kerteng jong iba Jim R Marwen kumu IES batmai ha ka jingwat jingtip halor kani ka jingpas jong ba Jim R Marwen na kaleng jong u ulayathu bak sarkar Meghalaya kala khod ke officer menthep banikon ya kani ka kardan bat napdeng ki babun ki bala thep ka sarkar jala kala jet tang sanut banile interview lengba ka UPSC ha ka bak sanut ki bagela shajet ki dei Director Commerce and Industries, Joint Secretary Law, Director Finance and Account, Uway na ka Finance Department, lambat uba Jim R Marwen, ubabat kum Additional Director of Survey. Shushu ka jingpas ka jong u, ya gani ka kardan kalong ka jing ayman simi ki samla ki batrang banikun, ya kini ki exam baper. Ki tolong kubor ke lai thuru ba ka jingyo kardan IES uba Jim R Marwen, kandai ka kubor ka basngau tanat ya ka West Khas Hills District. Ha ka ba nadu balapia ya ka West Khas Hills District syaki artali ki district kata ka South West Khas Hills District bat ka Eastern West Khas Hills District uba Jim R Marwen undai uba nangkong uban yo ya kani ka kardan.